Haka de kapor pat yang sobha ya pi baro ki baju peit ki baju khmi dan ke program wan ban mane balawan ra dan ku news TV. Ai kuble pi baro haka de step haka kerteng kepada bota mutrabi jungi Yesus Kristus. Haba peteng ya ke ke bangila pusan menin kesgi ban kup yo briu batmai ngakwa bangi pai pat benta syaka sithi uyo anis kabareng kong kalnong ka baat kit khot khat san hadu khat nyo bakini kit khot ki om kumne phi wan I ya ka perfe lemne ki taki ki ru ki bahaga ta ka perfe kata uno ro u I ya ka perfe kata ka jing I upa kam dan shu ho na ba baro ka bahaga ta ka perfe kajing kwa brai jo kadok bat kajing kwa brai jo kikmat bat kajing sarong thala sapang kajing im kamlong no upa henrei na kata ka perthei kalong bat kata ka perthei ke ya jano bat kata kajing kwa brai jongka henrei uta bale ikamuan ublei uyai sa pom jikot nakini kit khot kabangila pule kapang jing puson hang ka step nakane kabenta kabla punre kalong kajing ma ban im ha kajing sobha jo ka perthei kajing ma ban im ha kajing sobha jo ka perthei uyonis hagan ka sithi jo umaham iki banget baro bangim de ban I ya ka perthei hab ong ka perthei hang ne uyonis sumut yaki basniu yaki bapop ki brong persya yo blei gimla ban im ban ka perthei lagi kwa ban but yo blei ginomla ban I ya ka perthei ban ha ka juko por ban I yo blei namala dangi I yo wei ong ka tin blei ni si yo wei pat utawa I ya ka perthei ong ka tin blei usun yo blei perkajik I ukpa kam don shu o uyoni sukudo ki likely ki jing sneo ki badon haga de perthei kawe ka jing kwa brai ka do ka ar ka jing kwa brai jo ki khman ka balai ka jing sarong thala ka jing im ka jing kwa brai ka do ka de ka jing kwa jaklia ka jing kwa ki basniu ki bekersoi ki bekersei na syupok kan dok nut na ka jinglong tenrai bat ka bawan pau sekan ka bedok chongi bat ka penbor yangi penlong yangi bangin lek kat kum ka jing kwa cho ka dok chongi ka jing kwa brai ki khmat pat kamut ka jing yu I ba ka jing ikwa ya ki basniu jo ka perthei ki baca clear ki balong pop bakini ki rung seti jimut je berkat jogi baki rung ru shaduka dodu jogi ke pelong ya ki jimut je berkat jogi man ki berkat ki basniu ke baca clear bat le ki taru kajing song thala kajing im katho ya kajing kwa bathala jong ka kajing im bakini ki bor jo ka perthei ki trei borba ki briu bakam tam mi ke bangej ban pelong yangi bagi ngop hakiking sniu ki bun jat joka ka perthei ka pen bi bun sim ka pen thame ka khro yangi bagi nyat bagi I yaka ban yo blei ka terwai ki sobha bun jat kijing pensko tenam, kijing pensko bang, ba mengingin I bat ngin keduk ya kita baro kibaka kadon bantrua bat habangi ilangat hai kita kijing riam joka khadu ban lai nakini kijing riam joka imla shu ba kijing kut jungi kalong kijing jot lai thu kana chapang kita balik kiba juher menmit
kita beli kiba don setai se England hakatakan Shinong down South Wales kedon ha British Isles South Downs hajan ka Needles England loong bagi kita beli kibun ba hakini kijaga bali thu ba ki scientist sa ko por sa ko por ki yuwan ban wat ban kem yakini kita bali bahar men miet balong way kasngi ha way kasngi way u scientist ba specialize yakini ki jek kenyang wan ban wat yakini kita bali ukwa ban la experiment yaki lai thu kumno ba yo kem yakini kita bali sibun ba loong ba une u scientist ulami shua ban sep kasngi na yeng ban lei seki cloud joga tu jaka lara ya ka dawai ban ubrut ubajem ha ban ulai kumno da une ubrut uta ka dawai ha une ubrut bat kita dawai ukelan haki phlang haki sentiu ki kenbat ki badon haki tu jaka kal tia jo balong hadin bolale kumta onda la mit sipit ulai phai biang na kat ju ka jaka ka bu yat balong kini kitabli ke mi men mit kilawan bakal no baro kila sok bro hakatu katawai ka buta uneu scientist But breu onda lawan pai ura kalenten baru katun song ka bahe khaddu la lum yaki baro ban thep katun song ka jo but we kit uba yaki baro shala jo ka hi ka par khat ka ba up yaki ki thap bali kalong ka jing yap yaki ka par theiru para bangai ki parolok ki bas pai ki bakmi ikan program kapenju kapenjan kapen i jeni hamta ki bangai kapen bi jengi da ki ki bi tinat chongka ki jing so ha bakan ja perthei ki jing pen bernia ba ki jing pen so tenat ya kamen sim ka jongi ki terwa jengi ki ba itinat ki bi ibang jongka But they can again keep up along, keep a bone back, keep real, king up, haging preshoy, jogger birthday. King seal the birthday, mentaki pau peleng. Letting you pay, haging is me. Keep you up and pray, keep a bone back, keep real. What hagita, keep a langate ru. Kajing deep up and boy, keep drops kikiat, kajing kalai, keep pornography, kajing tu, kajing team, kajing quat spark palat. Ke corruption, ke jing aurea, ke jing klim, ke jing syukur, ke jing penihap. Kini habaki ho bantre ke jing im ke jong brio. Ke don nengkong ke ere ke e, ke ba lakro iki bakin ngop kinat hakini ke jing sneu juga berthei. Namar kata ke khot ke kubor yo ka jing slok hagan ga step ka khot bangi ginong i ye ka berthei gidi ban skothu bangi mdei jong ka berthei la thir ingi da ka dor ba ka snam jisu ka tin ka jo blei hi ka ong ka gospel yonis ka long ka bakhat nyo ka khot ka bakhat riu ka ong kim long na ka jong ka berthei kumbanga ngamlong na ka jong ka berthei ka don kamingi Namar kata banai wan hajan jo ublei man kapor bandan ka jing slok ka bajan la ka yong hayi hasem long hayi ublei khnang bangila ban penjan ban pen i yo ublei hoi ban kan tai ya ka berthei ka tin ka jo ublei ka siti ban kong yo ani si ka long ka basan ka khot sau san ka ong namba ka e baro ya kabla khano blei ka job no thiau yu ka berthei te kane kalong kata ka jing job kalau job no thiau yu kata ka berthei ka jing ngai jongi ke
uta bla job no thiau ya ka prathei tam uta keng upangei hau jisu upalong kun chong play to blem kerku ya ka jing slok ka ji pusan na tin ka chong play nak manta ka burom jong u amen to ini duai luar khmat jome kan rat se simpat hadin bagi yo ban pusan kendia na tin ka jome kapag pagkamau yangi kapag maham yangi bangim te ban im hakihin subha jogan ka berthei kan rat tu isayarap yangi bangila ban yale ban job yaki penisyoy ba bun jaj jogan ka berthei kiba ringpa yangi kiba kro yangi kiba penjan pedi yangi iron kam ka bor na me kan rat yala ban job yakini ki penisyoy joka baro itu wara kato yarap yangi kristian yangi yalam yangi Irwai kham tam ba me se ba men ring me hajan jome ki por paro bagi nang bal islok bat me bagi nang bat i me hagari im jongi kerku ini lang baro ki basko basngap ru kerku lang iki ipan ini baro haga kerteng merompo tamu trabi i jong Yesus Kristus mentang bat hala kartaru amen